khatwingot kibriu kibla suba bagi ki kai khlau kuki kila siaset yap ke CRPF menda kasih hajare bam haka jela Manipur. Ki video kibla safring namba ke social media kila peni bagi kibriu ki bafang ne ki jan sipai kila thiak langgatar hapa madan bali i ki katu kan ki benta jong ke video ru bagi CRPF kila tani kini hamadan bala pentiak lang haka ju ke caka. Itu mengani ki jinjak lajah ka jing set jong ki pulut CRPF bagi ni kibriu kibla suba bagi ki kai khlau jong ki kuki. Handai nak kaliang jong ki jai benriu kuki bat ki seng ki bape jong ki kuki kila ong ba ki ni ki briu ki mdei setia ki kai khlau handai ki volunteers ki bayada ye ki snong ki tha ba kamjuru ki bayada ki jai benriu kuki na ka jing thambor ki lena maitai ba kamjuru ka jing thambor jong ki bor sipai ki bakarsan ba ki biasa ya ka sarkar Manipur balalam da Biren Singh community rang ba jong ka sarkar BJP na kaliang jong ki seng jong ki kuki so ki bape kila panam jor ya kini ka jingja ba kila ong ba ka jing sim ka jing em jong kini ki khatwingot kalong ka jingdu ka bakhrau ye ka jai benriu kuki kalong ka jingdu ka bakhrau ki yeng ki sam ki jong ki bar khantam ye ka jai benriu kuki hi bar koi man ba ki volunteers ke beda ye ki khlung ki khanna kilong mi kilong pa ki basong ki basa ki buntli ki snong blasong de ki jai benriu kuki kini ka jing jam ta kasi sai sien par kalawan ra ye ka jing kan art ka bajor preng ki jai benriu kuki ba ki jai benriu mitai kabla bathai na dukan ka snam ka bradep akaba ki bapun ki masim briu ki layap bersibun kela fedwer kala dandu ka jeng thang ye ki yeng ki sam kamjuru kala wan ra ro ye ka jasun thongbu thongsing hapreng kini ki atli ki jai bri ho jala Manipur ki ba ki snam ki bladap kila shong kila salang haju komsi para haka bide bagane ka jeng jana kala ka seng kuki su council kala rai ban penlong ye ka jeng khangdam kamana ru ka po san beje step adu ka po nru beje janwiet bakala prem jorru ye ke CRPF ke bla shim jibo de ka jeng em jong ki ki volunteers jong ki jai benriu kuki so namar ki ki kunhun volunteers ki bla yang ba ki bla kmi chakma ban ITL jong ka jing em na ka benta banyadai la ka jong ki men ki para ba kamjuru i ka jai benriu kuki so